Lada e i ha kano kano ka jylli ong ba trei i ka kam, ba ha ka kamai kajih i ma, ma ba ha ong ba ngeit i ma, ma ba ha kano kano ka bynta jong ka jingim kaba e i. Hynrei ong tynrai te marchei marliñ hoi lukai. Naduh ba sdang ka jinglong tynrai, ka rukom jahlam u ñi u kong, ka rukom jahlam ha ong ba duwai ong ba phirat, ka luh ka khan jong ki pamen ki beimen kiba la buh ka seng ka dang ha Ri Bhoi, lah hi chi ong ba haduh mynta nangne nang sah hi kan phi. La dei ka por, la dei ka ïa ba chi jahlum jahlang ha ki khon ki hajar, ba chi wan ïa muid khmat la ka chnong kaba ïa chong kaba ïa sah ki ha kane ka Sajer Satoh. Kane ka Sajer Satoh ne ka Chat Sajer kaba ja tip paidbah, te la man ka kheiñ kawei na ki lehniam lehrukom u khon Bhoi u khon Karo ha Ri Bhoi District, kaba la kheiñ kyrpang ki ruh hangne ha Bhoi. Ka Dorbar Raid Nongpoh ha ong ba jahlam u Lyngdoh ka Raid Nongpoh u Bah Linus Lyngdoh, la kane ka bynta ka chula pyntip pynsngap ki ha ki khon ki hajar ba chi pynlong ki ka lehniam Chat Sajer ha ka 28 tarik u Lber 2026, haneng u Lum Wartoh, kaba dei ka jaka ba chait pynlong beit ki ha kane ka lehniam Chat Sajer. Ki nongjahlam raid ka Raid Nongpoh la pyntip ki ba chi sdang ki naduh ka por 11 baje mynstep. Nalor nangta ba bhah kane ka lehniam lehrukom te la ïakreh lut ki ha ki paidbah nongchong chnong ba che chi ja poi hatei haneng u Lum Wartoh bad marchei ba chi ja pep. U surok ba la syon, ka bam ka dik ba la pynkhreh, mar chi buh daw, mar chi buh dong ba ong ba mar e lap i ba wan. Hap ja wan khnang phi hoi lukai. Na ka liang jong ka Raid Nongpoh, ngi sngew ban pyntip bad pynbna paidbah ba ka Chat Sajer jong ka Raid Nongpoh kan long ha ka 28 tarik bnai ba lai 2026. Te kumta la khot sngewbha bad ïawer ïa phi ki paidbah baroh jong ka Raid Nongpoh bad kumjuh kiba nabar jong ka raid ruh, ba phin ïa wan pynshngaiñ lang ïa ngi bad sakhi da la jong ki khmat ïa kane ka jingshad tynrai kaba la ju leh na mynbarim. Bad ngi kwah ban ïai bteng ban pynim ïa kane ka culture jong ka raid ka jong ngi. Ka jaka kan long halor jong u Lum Wartoh uba la ju tip ruh kum ka Nongpoh Viewpoint. Ha katei ka sngi kan don ki traditional stall, jaka bam jaka dih, ba kumjuh ruh kan don ka jinglehkai kaba ngi ju pynleh mynsnem, kata ka tan tyllai bad ka jingïakiew siej. Sa shisien pat ngi khot bad ïawer ïa phi baroh ba ha kajuh ka por ngan pyntip sha phi ba ka surok ka long kaba bha ban wan, la dep siang ki maw, te kam don jingthut shuh ha ka leit ka wan kumba long mynshem snem. Kumta baroh ki kali ki lah ban wan. Chat Sajer Festival.